Ka jingpule na ka shithi sha ki Hebru, ka lynnong kaba 2, ka dkhot kaba 5 haduh ba 12. Ym shym la dei ha ki angel ba U Blei u la pyndem ïa ka pyrthei ban sa wan, ka pyrthei ïa kaba ngi kren. Haei re haei la sakhi ïa kane da ka jingong, uei eh u briew ba men da kynmaw ïa u, ne u khun u briew ba men da sumar ïa u? Me la pynlong ïa u khyndiat por khampoh khyndiat ban ïa ki angel. Me la pynphong pynsniat ïa u da ka nam bad ka burom, me pyndem ïa kiei kiei baroh hapoh ki kjat jong u. Te haba pyndem ïa kiei kiei baroh hapoh jong u, U Blei um shym ïeh ei ei shabar ka jingsynshar jong u, kumba ka long ngim pat ïohi ba ïa kiei kiei baroh la pyndem ha u. Hynrei ngi ïohi ba ïa U Jisu, ïa uba na ka bynta khyndiat por la pynlong kham hapoh ban ïa ki angel, la pynphong pynsniat da ka nam bad ka burom namar ka jingshah shitom haduh ka jingïap. Ba kumta da ka jingaiei U Blei un mad ïa ka jingïap na ka bynta u khun bynriew baroh. Namar ka long kaba dei ba uta uba na ka bynta jong u bad uba kiei kiei baroh ki long, haba u wan ïalam bun bah ki khun sha ka burom, un pynlong ïa u nongïalam jong ka jingpynim jong ki uba janai lyngba ka jingshah shitom. Namar uta uba pynkyntang bad kita kiba shah pynkyntang baroh ki don u juh u kpa. Namar kata um lehraiñ ban khot ïa ki ki para da kaba u ong, ngan pynbna ïa ka kyrteng jong me ha ki para jong nga, hapdeng ka jingïalang paidbah ngan rwai ïaroh ïa me. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm kaba 8. Me la ai ha u khun jong me ka bor halor ki kam jong ki kti jong me. Ko Trai, ko Trai jong ngi, katno ka long kaba khraw burom ka kyrteng jong me ha ka pyrthei baroh. Uei ken u briew ba men kynmaw ïa u, khun jong u briew ba men sumar ïa u? Me la ai ha u khun jong me ïa ka bor halor ki kam jong ki kti jong me. Pynban me la thaw ïa ki, ïa u khampoh khyndiat ban ïa ki angel. Da ka burom bad ka nam me la pynphong pynsniat ïa u. Me la ai ha u ïa ka bor halor ki kam jong ki kti jong me. Me la ai ha u khun jong me ïa ka bor halor ki kam jong ki kti jong me. Me la buh ïa kiei kiei baroh hapoh ki kjat jong u, ïa ki baroh ki langbrot bad ki masi dap, hooid wat ïa ki mrad khlaw ruh, ïa ki sim ka suiñ bad ki dohkha ka duriaw kiba jngi hapoh ki lum. Me la ai ha u khun jong me ïa ka bor halor ki kam jong ki kti jong me. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus, ka lynnong ba nyngkong, ka dkhot 21 haduh 28. Jisu la leit rung ha ki synagog ha Kapernaum ha ka sngi Sabat bad u la hikai. Ki briew ki la sngew phylla ïa ka jinghikai jong u, namar u la hikai ki kum uba don ka bor ka iktiar, bad ym dei kum ki stad aiñ. Ha kata hi ka por la don ha ka synagog jong ki u briew uba don ïa u mynsiem bymkhuid bad u la kynta kyrkait, me kwah aïu bad ngi, ko Jisu na Nasareth? Hato me la wan ban pynjot ïa ngi? Nga tip me dei uei, me long u bakhuid jong U Blei. Hynrei U Jisu la dumok ïa u, u ong, sngap jar, bad to mih noh na u. Te u mynsiem bymman u la pynkyrthat ïa uta u briew, bad da kaba kyrkait jam u la mih noh na u. Bad baroh ki la lyngngoh ngaiñ, bad kumta ki la sdang ban kylli para ma ki, kaei kane? Ka jinghikai kaba thymmai, da ka bor ka iktiar u hukum wat ïa ki mynsiem bymkhuid, bad ki la kohnguh ïa u. Te mardor ka nam jong u ka la phriang kylleng ka thaiñ Galilia. Ka Gospel jong U Trai.